Kohemen kopara bayir hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mendakasngi ki kot ki ver yangi ban yale shitom ban shongbam badotrai habene. Ka jingim jangi kabamenda kalom ka jingai lahat yangi iwe paiwe ban penkre ban trang ban treshitom ban yorung hakahima uble ban shongbam badu. Lada pilas nga bha naka shiti jongo Paulus bakoy shagi Rom ngiyos ngo kumno ngilaban penkre yalade nyaga benta kaneka jinglong jonga hima. Ngaben pendrit yalade ngideben snowulam yakiway ngideben yakershan yakiway ngideben yakendu yakiway ngideben duay nakabenta kiba leben yangi but ngideben don ka jingyasilok but kirikoy ngide bandon ka jingid yakirikoy ngide bandon ka jimba mensiam but nang tau Paulus bakod om malla pa iwei mangi ngidon hala ki jongi sap barro mangi kiba im hagane ka perte ngidon ka sap tendeng yim jus ngotu ya ka sap badon ha pojongi mano ba ai hangi ya gane ka sap bade uble lemba umensiam bakoy ngidon ka sap ban ngidon ka sap ban yasulak bat kiway ngidon ka sap ban shakri ya kiway ngidon ka sap ban pus amriki ngidon ka sap ban pendrit yalade ngidon ka sap ban hikai ya kiway ngidon ka sap ban kindu ya kiway bakin kala ka bamot ngidon ka sap ban yarap ya kiway ngidon ka sap ban duway nagavenda ki baleben yangi pat ngidon buon jait ki sap balai ublai ula ai hangi ya gane ke sap bangindu pinkre yalade ban shombam bad ublai happening baro ka sap ban nangta u Paulus bakuduang ngide ben kiar na ki kamsuniu kumno ngilaban penroy ya ka sap ban kerku ya kiwai kadba ni yale shitom ban pinduno ya kita ki jinglong basuni hapojoni habangis ngotu ngadon kanega jinglom basiniu ngadeben trishitom ban pinduno kataga jinglom basiniu kenamba yaki sap ban kerku yaki vekan roy hapojo tengimde ban ailat ya ki jingsiniu kin say but kin roy hapojo henre bonsin kaiga badang jia ki briu ki ba bishni yaki ve kinang yai bishni ki briu ki betar yaki ve kinang yai betar ki brio kiba tarais niu kiwe kidang yai tarais niu but kabam mod om don't jinkala eye ki brio kiba mlin ye ki jimlin basiniu ki ai le shile kaju shi kaju kalamda perkat ladang ye sakut kumne hagene ki jingsiniu nginumla ban shongbam badutrai habani tinagata kadang ka gospel kadang penshai shushu ya gane kapang ublay ula penkare yaga jinkawai utrai ula penkre yaga jinkawai badula ula kotru yakibriu bade banwan shimbenda bale u penkre yaga jinkawai bangin dup long kawe bad kata ga jinkawai bangin yatli bad kane ka jingit ka jungo bale ka jinkawai ka long ka dakka shinjong ka jingit haba shakot yano kaya ka jingmut jong ta ka jing shakot baki id yapi ki burom yapi ki kinmau yapi ki new core yapi but hanne uble u kod utrai u kod henre ya ke bala shakot kim sautu ya ka ta ke jingmut jong bala kod yaki tekila stamban ward buongi dao ngadon ngala thiet ya ka lingka ngala don ban ngadon kamban leit persyang yaki masilur ngala dep shoot dep la shongka te ngam light por bun gidao kane kalang ka dao jong ki briu jong kane ka parte ki dao lingka ki jing tre jong ki ya ki jimbun kam jong ki ya ki jing snga ba jong ki na mar kene ki dao bun ki briu kim ken kordor ya ka jing kawai khang ne jing kawai kala kabangala ong ka jing edu ble ka jing isne jong ble ya ka jing koi jong ble bat ka jing kordor jong ka kardan ka ba uble
ulabu nagabinda jongi lemba ujisu kalanga bane henre buon ki briu kim ken koridor ya ka nega jingkot but kim ju pindon kamru ya ka sap jonki ban kamai ya ka neka jaka kaba ujisu lapu kaya kaba ujisu trang bangin shong bam badu bangin yasulok badu ngin ya jan badu bad ngitrang ya ka neka jingi henre ya ke ba shakot kilom mangi iwei pa iwei ya ke bela shat jid kilom mangi iwei pa iwei lada ngi sang ngi stang ngi yai beteng ban penat but penne persha ya kene ke jingkot jongo blai kai ke jimma ublai un ino yangi hakata ke jimbun kam jongi ublai un ino yangi hakata ke jing snobha jongo perte ublai un ino yangi da kita ke jing wat dau badu om mat kinsa haki dau babun jongi ngan le wat ya ki bam don kano ka dau ban kang ya kane ka jingkot jongo balai mano bam don kino ki dau ki ba up ya ka jingkot ya ki ba do ya ki ba de ko ya ki ba de kutti ki jat damar ki up ya ka jingisne kai ka jimma yangi lada ngisno biang ya lade habang ngisno dabun ke baro ni kerlalang ki pasarong bad ni ong wat ubleru ni laban im henry don ki jait bruyu bas ngautu kalam jingis ne uble kalam ke jingi doble ngim laban im ki kita ki bruyu manu kita ki bruyu kide ki bruyu batu kilong ki bruyu ba badon bhapada imbon ke jing shale beile se kita ki bruyu ki sahaye haki yo ka hat badu trayula on pale kot yeki nakalendi ba nakalendi rate bakin manrum namar kilong ki briu bambat yomad yeki jingid na mano henry ki kloy ban kijit ya ke jingid hapaterwa mangipat ngilong ki bakomno hadu katno ngilong ki bawat jingid hadu katno ngidon kam jingid hadu katno ngidon jimma uble hadu katno ngike koridor ya ka baneng haka jingim chagi nakata ka daw ngide ban sautu ya kane haka jingim namar kapor kadang dona menda wat ya ke badang jia haka Israel kala ban long ka jingstang jong ka ere ka e kaban senang wan tinaga ta ka daw ngide ban sautu ka jingkot kala jan ka jingkawai kala jan ya ka jingjid uble kala stang banjia leze kan sawan telep yangi kindit kinsan ladangim bat pen karen tengidon kamban sautu naki dakishin saudong jongi lese uble udon kabashalindet hapadeng kine ki jinge baro kabang yo i saudong jongi karamba ngelong ke bala kare ngi ki bala shakon ngenom kentai ngi pendon kam ya ka sab babun jongi sabban duai sabban sautu sabban shempang sabban ya trilang sabban kongu sabban hikai sabban penslur sabban map sabban kurku yekiwai ni haban pendon kam kanamba ka jingkot jongo balai kalong ka pasai so ha ka jingim jongi tongin sange ban pinbun kam henre tongin long ki ba pinbun kam baru jisu bat ka jingkordor jonga jingkot ka jongo jisu be it karku kardo yangi pensle yangi dakane ka jingso tu ha ka jingim jongi bangin nom kindran din bangin nom pinbun kam henre ngilong ki ba kloid men siam bangin long ke ba kloi ben yesulok bat ki rikuit bat ka jimba jangka balang bat ka jingkuit jangka balang kenamba ngindup shem bangindup lap iame ha ka hima bene enyaro yau trai Jesus Christ Amen.